Hadin ka jingshim kya jong kinong mikmat kanong po constituency ki bakentup ya UMLA uba Emerald Bonsim bat UMDC uba Balajid Rani banbu ya gibor pahara kata daga temporary police camp ha kishnong ki bodan markap bat ka jela Assam hakulya sya kathany marman kani kalawan ra shisha ya jingshong shngan ya kinong shong jong kate kathany kabadon ha markap put bat ka jela Assam kumshi benta ban penbit penbiang bat ban penskam shushu ya kate ke jing pahara jong ka police department ha kate kathany menta kasngi UMLA bat UMDC harangkat ke jing senran lang jong kinong kitkam ki bahakmat bat ki riurang ba ki bakentup ya uba SD Matong uba Sensi Lingdo uba Primus Lingdo uba Syampang Pasa bat kiwe ki dikhot ki lalet hiar biang ban juri sya kite ki thany bordar ban pentikna ba ka jing pahara kala long ka bala biang hakene kesngi la penlong ru ya kejingye kendu ke bakar pang bat kinong yalam raj kinong ilam ka senjuk kirang ba shrong ka thany marmany kidkhot ka raj marmany secondary school khulia harangkat kejingye don lang jong superintendent of police ka Ribho district uba si serti hakene kejingye kendu lang na kaliang kite kinong ilam shrong bat kinong ilam raj kila batai ban nadu baladon kene ka temporary kam jong ka police department kalawan ra shisha ya kejing shong shangany ha ka dong bat kathany bat shushu kila pen pauru bala dalong ka bala ka ba ka sorkar ka de ban aino la ka jong ka police outpost kenang banwan ra ya kejing shong suk shong shangany ha kathany kila ongru bakim kwa banwan kano ka jing sha kan turput lane sha thombor kumbala juja sha kiwe kishnong ki badon ha ki khaput bat ka jela Assam nakaliang UMLA bat UMDC ru hab ajing kren kila ong bakum kinong mikmat kin omshong klikti bat kinyele bat persyang banwat ya kilat kilenti banwan ra ya ka police outpost ka Papura na ka banta ka syongsuk syongsany ha kane ka dong ka thany jong ka constituency ki ba markhap bat ka jela Assam ha kane ka ju kasngi kumshi banta ban rakhe ban penne pensa ya ka maryang ka balatip kum ka World Environment Day na kaliang UMLA bat UMDC kila penlong ya ka jingthung ding Hamadan School Raj Marmany Secondary School Khulia to hagani ka por ngidon hangni hapo ka snong kuliah kawi nagi snong gibadon hapo bordar jong ka jela Meghalaya bat ka Assam na ka benta banwan ban jungo ban ya kendu dalade ya kini kinong yalam jong ka raj kinong yalam snong i sungu komen ka jing don rangkat MDC badon burom jungi i SP badon burom jungi balai don lang kinong yalam barang ba jong ka nopo sosi COVID-19 committee ki nong yalam nagaliang jong garaj ki balai don rekat bat ngi ki nong yalam jong ka senjuk kirang ba snong ki balai simkhia ban penlum penlang ya kene kejing ya kendu mendagesngi bat ngidap da kejing sokmen ka bakrau hadin bang ilayo ban ya lum meeting bat ka senjuk kirang ba snong berkaraj marmai ilayo ban penbej bat USP jong ka Ribho district ban bu ya ka temporary police camp hangne hapo kuliah ipan pau jing songu ya ka managing committee jong school ka bala sya songu baha yang menta temporary bikin sa ni school bat ka jing pahara jong ki kala ya sya ha kini ki kat to kan singi ki lejno ya ki bordar baro ki baya senda nadu ki snong ki bahap nadu na syakoi kuna ter ngiwan hapo umjong ngiwan hapo khongwin ampriling markang dendral hulia pisamhuru rong saheb sadu sya rong thelu uswai bat syadu sopo injalbi bat syadu sopo rong beta kini di kisnong kiba don hab bordar jong ka Meghalaya bat ka Assam ki banga po uput usam jong ka konsumsi nongpo jongi jadi nak taka daw ka jingwan jongi hakane ka sngiru ban pentikna ba ka jing pahara kan long ka babej ka berhenti ka ju ka por ban pentikna ru banang pun klanju syu ya ka jing pahara ya gi bordar gi jongi hangni om tang na ka menta bengini ada ya uknyang jing pang COVID-19 ya ka jing rung jing mi hapo bordar ndai ka deiru na ka benta kalawe ka ban sawan jong ka ne ka dong mat ka thany ni don kam ban penek pensa ya uput usam ni don kam ban penek pensa ban preserve ya ka khendau ka siap ka ba ngi don hapo ka ri bat ka raj ka jongi dei nang ta ka daw ni don kam ya ki polis ki ban pahara ki ban don dengkat kirang ba snong jongi ken snong sengan sibun habang ilayo ban irap iki ka ne kom bat gejing tumu jong ne gejing wanru kan long banang penjanai susu bangin nangla ban upgrade ya kanika permanent ya kanika temporary outpost ka kanika temporary camp jong ki polis ki bangi ngidon kenang bangin nangla banang penjanai susu bat ru kat kum gejing la ban yo sngo na ginong yalam jong ne snong bat karaj ru ki don kam ba kanika bordar ngindon ya kanika bordar outpost bat ki wig jong kam rong ni ngin senang ya keren na kaliang ni kinong nikmat bat ngi scam pada kejing tre rengkat nginang la ban urlong
ya kani ka jing don kam jong ki snong gi jongi hang ne hapo bordar pat ha ka wei pat ka liang mara ka singi ngong tip ka de ka wall environment de tena ka liang ga jongi hang ne kum ki nong mi khmat ki rang ba ha ka jing teri rangkat pat ka raj pat ka dor bar snong hang ne ka semjuk ki rang ba snong ngila yo alat ban penbej na ka banta ban don ka jing ya tungding kum ban ya simbenta ha ka perkai bro situlup bat bangila yo ban ya tungi giding ha ka compound jong ne ka school ka badan hang ne bat bangi ngej scam bagane ke jing persang barit ke jongi ban ya simbenta ha ka wall environment de nginang la ban yo ka lawe ka ba pernai bangin yo ka mariang ka ba jerngam bangin la ban nang penjerngam sucisin da ka bangin tungi giding da ka bangin sumar ke ne ka mariang ka publi ulai kerpang yang hilang baro liang jong ka snong bat ka than ni bro wei ni pen pau ke ju sungu yo kan le dan borom jong dong po bat kum ju MBC alor ke jing sim khia jong i ban ha ki pulit ban patrol ke ne ke ka khaput mar ke ne ke de wei ke ka ka ba sok ba ban rung ban mi na asam cha Meghalaya te hadin ba MLA ba MBC sim khia na do arpo artrek no brai bala dep ne ki pulit ke lawan sa chane bat ki patrol kini jeka bat nadu to kersengi bagi wansa pulit kitu ke barung ke bami da asam kila duna bat kamtam kitu ginong kajitu kila sedang baduna te ya gane ngi penpau jesu yang disi bat komjur ya USP bala simkiana mta ban penbai ya program bat gane ga wadbu ke pulit gane ga tain kan yarap sibun ya gane ga tain bat kedong kamtam gane ga jeka ke benjengai dari police station na po na burnihat ke jing don ki pulit ke negi jeka kan yarap sibun ki pai no snong ban long ke besngai bat ro ban yada yu put sam jong ka jela Meghalaya te ngi pen pau segi jesungu ya ki senjuk ke rang ba snong bagala trish tomit ber sengi nam ta ber pej ber kmi ya ke nega thain ba kadong kanang ban nam don kado ka jing ka imlang salah kam dam kito ki banabar yo ka sam kim yo su ban rong ban ni kat bagi mon ke negi jeka kene kene kejing tristom jong MLA ba MBC jongi bat ngai kene kejing tristom kejong ki kan yarap sibun jadi pai no stong jong kene tain kaput samat Meghalaya te ni pat pau jing sungu sibun gitu ki polis department ro ki keloi banwan sa hang ne namta banyada ya ki pai no stong jong kene ka jela jongi bagi pemensua ngi Ukraine ekonomi kemat jongi bat bentang ikumbakan sa urlong kadang jeka nomor ba ngimdon da goi pat ka lat banyada yu put usam nomor ngi ki pai ba no song ngimdon ni ei idon tang ki dorbar ki batlot teng teng mla ban sim kirai ki ba bat kirai ki ba kerki te ki jingdon ki pulit kan yarap sibun ban pen klanya ka sensar kadar bat kamtam ban pen klanya ka sensar snow sensar tau bat kumjuro wat ban sensar ki rai kini ki pulit ki yarap yang ila da ki don kita ki pulis apos kan jeka